Ngatharaim da don kam tapi banong banahap ban kan tho ban kring yu pai ba ban kan tho brio ne ban shu ben brio handai ngasngo ba phiti ben lebe takinong dum ki jongpi ke ba phi don kwa ya kan ye jeli ka ba he ka ba don ki mp hado san spa sau pu lai ngot ayu pin le te yo pihak ban song sha din do idan ki bawang ban le ban dia bam sot dan kam sot igini le hab kumum sun lu mal nama dan keren keren makin ra ay isu makin la ta makin happen keren parlimen kingdom yo ban keren satya nama ka procedure ha parlimen ka don that way kalenti kum ha assembly ra motion kat baman ra bill kat baman yeng kat baman walk out kat baman to ai bu pai ba run smong tho ke ni kita ki nongrim ki basisha pin chu pen mi ita ki nya ki khana tang ki jompi ki bale se ban pen bi yo pai ba tina ka leng ka jonga hi nga pen ram jore ka jing kran banong ba ki MDC PPP ki la sha tarwaru shi pokror namar ka ne ka long sha ki ka banum la ban priya bar nga kwa I ba bre ba kumba ki chukran na kapor sa kapor ba ki kilong kita ki ba ya jak lenti ka bade ki ba ya jak lenti ka ba khoi de mandon be ka transparency tanga kwa kan be pen sai mo hakma jong pai ba ki kita mo ki balit bantarwa hado shi pho kron na ki pho kror ya ki MDC VPP jong ka ki HDC para ka joka porro baki kita ki MDC ke jongki ki basha terwa namar ban syukran hasurok sengken hamadan hamadia bat ban syukran no kani kanong ki ka ba nakaliang ka jong haru ngam la ban pediang tengah ngets kem ba pai ba ula ji dengi bangin trebe na bentaw pai ba uji keliru bahang teh nong krem dan su bedok mana-mana kalau pulang bikin nong krem dan su ki bedok lada wa dan ula ban rati khong ya ke jingdok ya kata ke jingda si yang kmat le sha na po konsumsi le jong se banyak kento no ke baru kini ki lai ngot ki MLA jong ka BPP dan su ki konsumsi le jong kwa ya kan ye ke jeli ka bahe ka badon ki MP hado san spa sau pu lai ngot ayu pin le te yo pihak ban song sha din do idan ki bawang ban le ban dia bam sot dan kam sot igini le hab kumum sun lu mal nama dan keren makin ra ay isu makin la ta makin happen keren parlimen kingdom yo ban keren satya nama ka procedure ha parlimen ka don that way kalenti kum ha assembly ra motion kat baman ra bill kat baman yeng kat baman walk out kat ya kata ka bak ikong yong ba ka WPP haba kalit alap election mo kamnang suwan kren ban kren ya kanong rim la jong khublai shibon te phiru kong pe ka khubor haba phi alap election ka bala dab ji khama da yang amal eru shakawi ko ga jaka pala kanong krem bu phi kan thop itang bar den ala da yang MDC ru bar den uklam yang MDC ru phi ya kan thop ba yo bar den ada yang MP ru bar den uklam yang MP han phi ya kan thop ba itang yo bar den te kani bro kapan pau ba ma phi hi bas dang te uba ardan ukan ther ndal akan ther pat kibri piken no pat ba ukan tho te kaban kong hiswa ba pin kren haba ka seng jong phiru ka kan tho nang kong phi de ben ya karen shwa bat ki party jong phi hi ba phim de shuru ban kan tho sedang na phi te ki weru kin buat kan te lada kan tho li le ya ka sarkar namar ba ka don ha ka bor kasuk ya ban kan tho wat mangaru tang balong ginom kwa ya kata te ai bo pa ba on bisha daka khmat ma namar baro ngibat ika mobile touch screen ma te ngitip ka e bajia ka e balong kalong hakun kurkom te balai banda haban tan syai te ikong ro idei iwei na ibadan banta ban kan tho ha ka MP ru kan mau ke jingkran jong i te ngangai pinam so i ikong ya kane te khublai shibun ngi burom mi phi kumita MDC bat ngi burom ru ngi pedang semua baharu ya kajing mut thamai jong phi ka ba phin nom kwa su ban kan tho na ni sakman ya uba arden namar kumbala dab jiama kum UX MDC jong kanong krem ru ma
hak tu kapor bayang MDC ula keren syai ba turu do NPP hi te usule independen te ula keren syai ba unnom yakun bat utau MDC un yakun bat bar den te perkhat piha ba kumta te sakat no hi te kum long kumta mo bon bha te tangi ba arden GP kan tho ka e ga jingmut mo te kini ke baro ubas ngotho to un ngotho ubasai to un sai henrai ubabet ngamla ban bataya kata ubas ngotho tangange usngotho hi ya ka e kan horim ma te khnang ba phin yes khem kan horim te na din nang ni kong da pi elap election wat sim rakamai keren bet yo ba dar den direct den ni phishim kali teng no yo pat ba ka chingko chingkhie jong phi kalong kum no phi biang ne em hospital jong phi te namar ba bunsin upat baru hab ban cubab namar hakmat ki ba he spa hi hakmat ki ba he spa hi lada phi ong duk kamut ki ong ba phi chai to ba phi klem la ban tre ban kata te nengkong hi ka jingduk jong ubaduk ubarep ubarid ubatoy ka david na ka jingban jong ka jingpang ka jingsitom te ka jingpang ka jingsitom mo hayeng hasem kata hi ka de nengkong ka banengkong do baki bru ki baduk ki barep ki batrai kin hiar ka banengkong kata te khublei shibon kong ya ka jing ai jing mut jong phi halor ba phim de phi de ban kren ya kanang rim te nang ni yakmat ru nga ong ye phi la da phi le elap election so bahasa banyak kali teng pi ubadan hakabor pi ubadan hakasorkar pi ubabat lut ya ushabi talakam kut talakut kikim jong kajalami khalaya kali teng pi set pi klan pi liti astar kan nusin sisnem kan no pi lut kali teng kom tama taka de jing kwa jong ha te upat baru haban cubab kan unong ba kata sen mah upat barum de ban aili ban aijem namar kabaneng kong hi hakajalami khalaya ngasio bakad badan kam ka de hospital mah ke hospital ke babiang haki hospital sarkar ke deban long ke babiang ke nadu ki cakai sumana du ki mission kor ba pher te kata hai te khublai shibon ya ke jingkala ba mujung itu ikong ma ibala pau bha haka MP ru te khublai shibon ya ke jingkren jong i te nang ni sakmat ngait ba ka jingla election jong ka party NPP hi kan long ka ba thamai bat ka ba shai ba kanyang halor kanong rim kum kata ka breu kum kata ka NPP ka badon sisa kata ka bor bahkan keli teng no yaki pat ba pia chat pia klan ni em pia bam da e kum ta kan nang ba upat ba un pan pau ya ka jingduk ngait banangi baro ngidai ki breu ki batrai shitom henrai ka baneng kong hi ka jingduk ka bahir kardo yang asem ka David na ka daw jong ka jing pang ka jing shitom te tangkum ni shwa khublai shibon ya ka NPP namar banani sakmat ka NPP kan yang no ha kata kanong rim ban lap election ban keli ya ki por ki bala lej ban keli ya ka por ka bala lej kumnu phi long kumnu phi ya bakini kin potang hakana para mrei jayu hadin ke jingsang dorbar ke beningkong ke BPP ke la klem kut ta hakana para kala poi sudu sithi sa South India kala poi sudu sedai ya ke BPP bandai ta kita be ke BPP kara ya ke buram jong ke chat benreu unjuran bete piuto khasi bero sikata ndrim ta jong te plem khasi bar kham takat banengi ni da persya panut bangkren bar persya ulap mutel salat be ahmad ulap mesalaya kandai ke buram jong ke chat benreu na kita ni ra ya ke buram jong ke chat benreu tang hagini ke khindi apnai what on ba ke voice of the people party kan kot tang hapok khana para what on ba phina digilat ki boit ban khangla dingi bangin kren hapo assembly phim ala dingi bangin kren hapo assembly ngin mera ni wala dengan long amli baron kren yo mulong ngin mera ren ko ngin ki namar ngin pinyo ya da hak ka jo pat ba. I'm afraid, Mr. Speaker, sir, that at this very moment while I'm speaking, I'm quite sure that there are people like those living in a village called Mukro in West Jaintia Hills, who recently, during the recent district council election, they have been, stopped not to even exercise their franchise. And this is a very serious matter, Mr. Speaker, sir.